Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council Maweit Circle, hapoh ka jingïalam jong u President u samla Jeremiah Dkhar, ha ka 7 tarik mynta u bnai Rymphang 2020, ki la leit ïakynduh ïa u Myntri Sorkar ba khmih ïa ka tnat ka koit ka khiah jong ka jylla, u Bah A L Hek. Ha kane ka jingïakynduh, ki nongïalam jong kane ka seng ki la aiti da ka dorkhas ha une u Myntri Sorkar halor ki san tylli ki mat jingdawa kiba ïadei bad ka koit ka khiah bad ka jingdonkam ban maramot noh ïa ki ïing ki sem jong kine ki jaka sumar. Ha ka jingïakren bad u President ka HYC Maweit Circle, hadien ka jingïakynduh ïa u Bah A L Hek, u samla Jeremiah Dkhar u la ïathuh ba ha kane ka jingïakynduh na ka liang u Myntri Sorkar ba khmih ïa ka tnat ka koit ka khiah, u la kular ban shim khia ïa kane ka jingdawa jong kane ka seng, kata ban maramot noh kloi ïa ka Primary Health Centre Maweit, kumjuh ruh ban maramot ïa ka Por Khaddoh Sub Centre, bad ruh ban plie sa ar tylli ki Sub Centre kiba thymmai ha kane ka thaiñ. Minister ba dei peit ïa ka koit ka khiah, u Bah A L Hek, ha kaba u la kular ban shim khia ïa ka jingdawa jong ka seng, ha kaba kaba nyngkong eh u la kular ban siew ïa baroh ki tulop jong ki nongtrei kiba trei ha ka PHC Maweit ka jong ngi. Kaba ar, u la kular ban shim khia ban repair noh kloi ïa ki building kiba la jot la pra jong ka PHC Maweit, bad kumjuh ruh ïa lai tylli ki Sub Centre kiba don, kawei ha Mawryngkneng, bad kawei ha Por Khaddoh, bad kawei ha Myngshang. Nangta ruh u la kular ba un shim khia bad un ai noh ïa ka Sub Centre kaba thymmai ha Wahlyngdoh bad kumjuh ruh ha ka shnong Nongshirkon. Ngi da sngewhun hi jrut na ka liang jong ngi ka seng ka HYC Maweit Circle, ha kaba u la kular ban shim khia ïa baroh ki jingdawa jong ka seng. U la kular ba un shim khia noh mardor ha kine ki sngi hi, hynrei tang ïa kine ki Sub Centre kiba yn plie thymmai ar tylli, kaba dei ha ka shnong Wahlyngdoh kawei bad ha ka shnong Nongshirkon, u ong ba un sa phone bad un pyntip la ha kano ka rukom un leh noh kham kloi. Halor kato ka tulop ïa ki nongtrei, ym tang ka PHC hapoh ka Maweit, hynrei ha baroh ka jylla hi kaba dei peit da kane ka NGO kaba dei ka Karuna Trust, u la kular bad markhmat u la phone sha u CM, bad u CM u la kular ban pynlait noh mardor ïa ka tulop ka jong ki.